Ke kitab ki proverb kalenong ke balai ko khun wat klet ya ka aan jonga here ke dono jome to kan sumal ye ki hukum jonga nabaya ka jing slem ki sngi bat ki snem ka jingem bat ka jing sok kin ban langami wadai ba ka jing snei bat ka jing shisha kin e no no ye me to te iki hakrendang jome to tho iki hau maul nyap ka dono jome kum ta men shem me ka jing sko bha ba de ka jing shem phang ka ba bha kamaru blei bat ki priyo to ngai jau trai de dono baro bat wat shanya hala ka jong ka jing shem phang hala kelinti baro to playa u ti un pen bet ikilinti ya jome wat long ba star hala ka jong ka jing nyau to shep ti yo trai bat to kiar na ka snio kata kan long ka jing kot yo so pet jome bat ka khleng ka shi ing jome to burom yo trai de la spa bari ki so ning kong ka jing mi jome baro kum tai ki thiar jome an pandak ta ka jing krahai bat ki kor tliat jome kin shlei ta ka wan thamai ko khun wat nyu ben ye ki jing sneng sempat utrai lemne wat sngo satya ye ka jing sneng jong na ba yo ba utrai u i u sneng kumo khuparo yo khun u ba u i so to brio u ba shem ye ka jing stan paru to brio u ba yo ye ka jing shampang namar ka jing khai jong ka kham ha ye ka jing khai rupa bat ka jing mento jong ka badi ka ksiar nalla ka kham kordor bani girubi bat na ki ki ba mela bani kwa omdon ki ban yen jor bat ka jing slem kisngi kadan haka kiti ka mon jong ka haka kiti ka diang jong ka kidon kispa bat ka buram kilenti jong ka kilong kilenti ka jing so tanat pat kelenti ya jongka baro kilong ke jing sok kalong uding ke jingem ya kita ki bashim pat ya ka bat sok we baro uba bat ri ya ka utrai de ke jing star ula seng nong rim ya ka khindau de ke jing shampang ula pen scam ya ki beneng de ke jing tip jong u ya ki jing jeli ula pen pat ki beneng ki pen jaw ka jer ko khun wat ai ba kin let no ya ki khmat jong me to bat de ke jing star ka ba shisha bat ka jing sian kum ta kin long ka jing yem ni ka men sim jong me bat ka jing itnat e kerendang jong me anom ta men yo ya hala gelenti haga basuk bat ka chat jong me kanam jin thot haba me thia menam shepti men thia ru bat ka jing yo thia jong me kan long ka bang wat shepti ka jing shepti ka ba kendit lemne ka jing penjat tu ki ba man haba ka wan lap na bu try un long ka jing shania jong me bat un sumari ka kejat jong me bakanam ngat wat khang ye ka ba bha na kita ki ba dei ban yo ye ka haba ka shong ha ka bor ka kti jong me ban le ye ka wat ong ye lo paramarjan khile sawan pan ti la shayan sa ai haba ka ta ka don hami menta wat thao ye ka bstiu persha ye lo paramarjan haba shong sok hajan jong me wat ye le yo briu klem daw ada shim le sniu yeme wat bishni yo brio ubale jubor bat wat jil ya kawairu na gelenti jong na ba bu mutlab ulong ke jing ijli yo try hende ke jing ri jong kadan bar wa bek ke jing timu try kadan ha ke ying ubamman henri u kerkhu ya ke jaka shong jong ba ho shisha un rkheben igi ber kheben henri u ai ke jing ai igi bas ngore ubustar un yo benta ya ke buram henry ke jing le ran kan long ke jing tio jong ki bapi